Hadin bami kubor Bah Pyniaid ulah ban Iakhun na Nongthymmai Constituency Henry Iakhun na Nongthymmai Constituency la Pyntikna Bah Pyniaid Iakhun MDC Banwan na Nongthymmai Constituency Bah Pyniaid ubadai UCEM jongka KHADC rai rang ban Iakhun MDC election na Nongthymmai Constituency kumbalong hado mentah Bah Pyniaid urang dew MDC jongka mau rang keneng bat ula job pro election citeng samoi na mau rang keneng bat kumjo kumu MDC ha Pyntikna kini sakinang tokobor Bah Pyniaid ula ong bakajing temu jong kabala pensai paj baro halal kajing singo art tatin kidong kersan ki jong bat kumjo uru ki paj ba jongka Nongthymmai Constituency la bandong Bah Pyniaid udew MDC ke NPP na mau rang keneng constituency barulah ban mi bujulino akajaka jong MDC bamenta uba latip langkar ngor ubadon menta hapdeng umdon setia kemet ke part ke bakoy ke bakhya kat kum gitu long kubor bali alum la yathob uba latip lang ulah ban name kunshu ak election MDC banwan Henry ulah ban ai ka jingkersan ya Bah Pyniaid akabaya dei bet election MDC ke ban salongsen kumbalong mentang yang patip laka election MDC kan long mentang usnem ne kan long lasyam snem Henry la raja bak sorkar India kan penkala no ya ka kharnit ka bahan riu hak hawan ta usnem ka sorkar ka la ban penjelan no ya ka samoi trekam jongki MDC sa Henry benai bat kumju ro ka delimitation committee kadang penkre ya ka electoral roll ka bathamai ka badon kam ya ka por ka bakoloj ban pendep ya ka ni ka kam ladakan ni kajing penbaik ya ka kharnit ka bahan riu bat kumjo ya ka electoral roll kanang simpor ka election MDC kan la ban long no house number 1